To hagini ke por ngadani ke banai ngu biang yu try uba aingi kini ke lat bangin lat biang sasisin ya ke bangin ya sengap biang ke ketien ke jong play bat bangin hikai biang ya kini ke jing shisha jong ke snam ke jong Jesus Christ ngan petengi kini ke jing hikai adu ke sengi Friday bat ngadanget ba kan long ke jing mentoy ke bekrau haba pisngot ho ya ke Jingmaian jong ke snam ke jong Jesus Christ. Dementa hagini ke sengi ngan keren biang i gani but ngini peteng hagini ke part 5 jong gani ke voice message ke balai spa nripu ar ngadanget ba sesisin pat kani ke jinghikai kanang yarap ipi kanang pensngot hu ipi kanang penlong ipi bepin khamjan shoblay but kan penlong ru ipi bepin sngot hu hadu kat no kedan ke door ke berem ke bau blay ula tiet bar ula siuspa ia ke jing im jong aba jong teng-tengi ju klet ya kata, teng-tengi ju perkat bagani ke jing im jengi kadai ke bau bleu dai ban pen im mat nang tadengi sim stingi ka nang tangi su perkat ika ba ngi dai ban shu ya let kumne shu wan kumne nang ta shu yat kumne gani ke jing im wali klet ya gani ba u blei nadu bam ju kot u plan kumno tang ban pen im ngi but adien ba ula ai yu Jesus Christ ula jauh ke senam ke senam jong u kadai ke dor ke ber rem tam na ki dor baro ha ke beneng ke kendau kabo blay ula iet palat yang abadi pi ya kaban penlong ini ki khon ke jong blay te dei ne ka taong ngotenat bangan ong si ong ikene ke tien ba ngalap ru ba ndah bang kren chipang ke snam teng teng ngasa yo i ngani ke wei ba ndah pikran chipang ke snam ke jong Jesus Christ landing kren chipang ke bor ke jong snam ke jong teng teng yo i ngani ke wei ba wat apreng ki banget kani kam long plashu iki teng teng kala long ka khubor ka barim kala long ka jinghikai ka ba na du ndai but la banong no kibriu kim da don e kata ga jing snotanan ya ka ban shashkor ban snap abangi krene ka snam rei ngakwa ngan penken mau yu pinang ne ba man la ka por ga jing im jing im de ban klet ya ka snam ka no just grace ni David ban kan mau ba malagas ni haga yeng sama ga jing im jingi haga let ka wan ga jingi haga jing shikri ga jingi wali kala ngim dan shanu ru ka linti ka ba shngan ni ga jing im janga ba jong light daga bangi dana po ka snam ka jong jis sibon ku mangala ong pi haga por ba ngadang sedang man krene ga ni ga Jingmaian jong ka snam ngala krene pi ga tu ka tien ga banga ong pinda pet ba man ta sibon ba ki kren ni ga tien ga jong blay khambun ki kren ki khubor ki ba long jingger khu ki khubor ki ba don kam ki ba don bor ki ba long jing men to ho ngam kren be ni ka tan rei khambun sin ni khamlat pan ngim da kham yo i ki priu gin kren ni ga snam ga no Jesus Christ namal ka snam jong jisu ga dei ka bo setar u yele kata kata ga ban buri na ga jing shekri play namal lada ula ia ka ban buri i ki priu na ga snam bat banginum da na po ga snam usai tanda ka besuk un job ega jing im jingi na kata daw mata ka sngi nga kwa ngan pen sngaw si igi bod jing dum nga kwa ngan pen rem igi bod jong usai tanda ka bangan kren si kren ni gani ka snam bat ngala kren menta kumba south part aa hagani ka jingi day ba ka snam ngan kren menta gani ka part ka basan bat ngan kren adu ka part ka ba henrio nama bale nga kwa ba kani ka khubor ka banga kren ani ka jingi kai kan penlong fi ba pin yang ga jaka ka ba shngan jong ka jing im ka jong pi to tong ni pe menta ga sngi nang ne shkhmat ni ya ban ngan hikai pi shapang ka Jingmaian jong ka snam ka jong Jesus Christ Pia bang abu ini ke tien ba ong ka Jingmaian ka kren Jepang blay. Habang ka kren Jepang ka Jingmaian jong ka snam ka jong jisu ka mat ka Jingmaian jong ka jinglong blay. Mo ka ba don hapo ka snam ka jong Jesus Christ. Dan sipon pa na ka Bible kibang puli kibang alap kilang ka ba kodor hadu kata-kata lingba ka snam ka jong Jesus Christ. Tingin sedang biang yang ni kejeng hikai menaga sengi daga banga ong katukan ni teliki mat bat ngini keren ni kene ki bakodor kini ki mat ki mangan ai sipi kabaning kong ka banga kwa ngan pen i pi gadai baka snam ko jong jisu
kapenlong lani ka yalam yangi shaga jaka yang ka batmai haka jutang ka batmai ka jong trai kawan ra biang ini bangila bani yang haka ka jutang ka batmai jong Snam ngan ong no de ki kentien ka Snam ka jong Jisu kapenlong ini bangin yo rong shaga jutang ka batmai fi kadang ka jutang ka ba blay jong yu de blay jong ka jutang blay bangi shakri de blay busno tanat ya ka jutang Kasi ngala Ukraine Japan ke jutang nga Bible ngala Ukraine Japan ke jutang ke jong u blay ka bo yete baru Noah ngala Ukraine ke jutang ka bo yete baru Abraham ngala Ukraine ke jutang ka bo blay yete baru Moses baga jait dari Israel ngala Ukraine ke jutang ka bo yete baru David ngala Ukraine ke jutang ka bo blay yete baru David mo ngala pen ifi mentan ka bo khat ika kata Davidic covenant nani kata jutang ke bau bat David but ngakwak ngan ong ifi ai ngu you play bang abat ma pimentang idan hagani ke jutang mat kata ke jutang ke bathmai mat kata ke jutang ke ber Snam ke jong Jesus Christ na kata dang ngakwak ngan krene ke jutang ke bathmai kendian hagani ke por khnang ba pin sngot ho ye ke ketien ke jong play tang ini puli ke ni agapor ke bau Jisu udan hagani ke perthei Hasuar tat ia gaba unsa sha ia ga ding pna but aga shuar tat ia gaba unsa kiu ia ga ding pna u Jisu u angkumne u pha ia ga senran ma de pipuli ga lanang ka ba arpu ar pin lap hang ne bo Jisu u ang ia ga senran u ang na kwa pin pen kre nga bangin ba me ga niam dong ga jinglai ma da din begale pen kre Bible ko ang kili shong tu ka kamera ka ba he ka ba yar ka ba kloy kamera ka ba haneng but adien mula shimi ga maga Bible ka ong ula shimi ga kuri bar bula la ngo but haba ula shimi ga ne ula ong to shimi ga ne batu ya sami paralo to nda pi puli ga ne ga ktien u ong kom ne sngap ngan puli pi tang ko ga khat namar khnang bakan kan pensuk ipi ngini puli khat ba arpo ko ong ha ga gospel jong Lucas nong ba arpo ar khat ba arpo ko ong kumju ru ye ga ne ga kuri adien ka ba bam jamet u ong kani ka khuri ka long ka jutang ka bathma de ka Snam jonga ya ka ba ansa the no na ka benta jopi fi u Jisu wandra ya kani ka jingya ba me ka jing khwai trai lani ong no e kani ka niam ju ka jing lai upan ka lai ka ka jing khwai trai but ya kani u ya bam khat do be ka sinran shabun sha ka dingfna but udawandra ia ka tu ka khuri de ka bu ong kani ka long ka dur jong ka Snam ka jonga kabangan sa penjau na ka benta jong fi bat kani ka khuri ka dei kata ka jutang ka bata ka Snam ka jonga ya kabangan sa penjau na ka benta jong fi la ningan sa the no na ka benta jong fi senran kim da pe phang ka tangala ngan ong habo Jisu bat ia ka tu ka khuri baru bat ia ka tu ka so wan Fitip ngala Ukraine kani ga por bangi ai ga jing khwai trai bahabo Jisu bat e ga tu ga khuri ga badan ga so wan udan ga jing yo i ga bajingai ba ka bagi senran kim pe phang habo ong shimi ga ne ka khuri ga balang ka jutang ga bare ka bathmai ga Snam ga jonga ya ga bala the nam ta jo fitip upun iba kumnungi yo e ne ga so wan ka banga bat agne kalong ka dur jong ka Snam ka jonga kumno agano guru kom u Jisu yo i ba yekani ka so wan la yo no so wan nagitu ki grapes but kumno bala that iki but kumno bala put no ya tu so wan no ding ba but kumno bala that yu but bala yu bala grind yu bala crush yu hadu ba nami ka so wan kum tau Jisu bo bat itu ka khuri wang shimmi gini ka khuri ka balang ka jutang ka bathmari ka Snam ka jonga ka bamut u Jisu pini lupa ba ngan sa penjau ka Snam kin sa shok kin sa tiet kin sa phut yangan marway ngan sa sa marway but ngan sa sha crush ngan sa ayu ka jat ka brio but kin sa crush yangi yanga yaga met ka jonga ha ka bangan sa pinmi ka Snam ka balang ka jutang ka bathmari nam ta jong fi nang ta ka daw yaga ni ka jing pin em ka bangiyo Yaganiga testament ga batumai ga bangiyo mangi menta ka jutang ga batumai nga kwa ba pinta ken kor
hadu kata-kata namar balai da ka bangi yo ye gani ke jutang ka betumai ngidon ke jutang ka bakhambaha bani ki wai pa ongas ngotanat dengan keren ni kita peni fi gani ke jutang ka betumai tindiat namar kadai ka ba ngotanat dengan keren ngala jukren bon si ni gani bat ngan peni fi ba ngidon menta ke jutang ka betumai ngan peni fi naka shiki hebru ko lanang ko pra esingan shu pule khandiat ikit khat ko benyo wang namala da kata jutang ka beningkong kala long ka bom duna ana dalawat chakai ka baar fi ke jutang ka beningkong la da kamdei ka badang duna unumwat chakai ke jutang ka betumai ka bamot ka jutang ka beningkong kadai ka baduna kamda biang madai na kata daw nga kwa menta ka singi nga ai ngo in play mangaba fi ngi don ka jutang ka bajana itam kabam dan shoot ka wepa ka jutang ka kham crowd light na ka jutang ka jong snam ka jong Jesus Christ para bagi yo ban rung shagani ka jutang ka batamai ka snam ka jong Jesus nga kwa ba pintem ngi don ka jaka yang ka badai aga jing shishala da bisngo tho ya ka ta menta ka singi kan penlong if you been sngo tho adu kat no ka crowd ka jing it ka jong play ka jing em jong aba jong bala da filadon hagini ke jutang jong snam ke batmai bala fidang kwa biang maniang ke jutang ke barem bala fidang sngo shngan biang maniang ke jutang ke beningkong ke balang ke jutang ke jong Moses na yang anta namar ke jutang ke batmai ong ke Bible fi puli ke nong ke pra ke khat lai ke ong da ka bo ong ke jutang ke batmai ula penlong rim no ye kata ka beningkong ba kata ka benang rim ka benang temen kala du no tengah kwa banganong ifi ka ni ka por ngi klem yang kata ka bala rim ngi klem yang shu kata ka bala temen ngi klem yang kata ka bala du no hari ngi yang ka jutang ka bani aine shigi ba bam chukot kata ka de ka jutang ka bada ka snam ka jong khon lang brat jong play khoi bada kentang ka snam ka jong Jesus Christ madai ka daw habang keren chapang ka snam ka jong Jesus ka snam jong Jesus ka wan ra ngi shaga jaka yang ka bahaga testament ka batamai ngi dana ka jutang ka batamai but nga aingo yo play na ka kita na yang shaga jutang ka barem fitim ngi play la penong ngi ki brio ki balaban shakri yo play menta daga ni ka jutang ka batamai nga sngotanat egani ka tien ka jong play ka ong kumno ka ong ha ka shiti ka ba ar ki karin nang balai ka khat sa ong hende ka jing shania scam kat ini ngi dando kristo play om na bangilong ki bobit na la di hi ka ban perkhat ke eru kumana po la di hin rega jing bet jingi ka long no play ubala pin bet yangi bangilong ki nong yalap ye ka jutang ka batamai om ki jong dak ndre ki jong minsim ma dak ka piniap ndre taw minsim upin imken ba deina ka daw ngi aingu you play bangi da ne ka jutang ka batmai ka jutang ka bala pin saningi ka jutang ka ba khamba ka jutang ka ba pin yang yangi bangi dan ka ka jaka yang ka ba dei ka ka right standing ba play ka ba dei ka ba habangi yang ka jaka ka ba dei ngin la ka ban shakri you play da ka lenti ka batmai ba deina ka daw ngas ngotanat ba bo jisu ukraine ka jutang ka batmai uong iki niki kitien ni bala pensno si lot iki jiu iki senran iki bobon ki bobot yu u ki por kata kade ke gospel ke jong yanes kel nang ko henrio tang ini puli ni ke bible ko ngot khat besan fu ar namal kita ki jiu ke site per lo ki ong kum no new la ban ai ngi ke do jong u ban bam namal kita jisu le thu ong shisha nga ong api limda pi ba me ke do jong khono brio bat pi di ke snam jong u pim dan ke jing emaladi hi ununuru ba bami ga do jonga ba ba di ga snam jonga udon ga jing imbam jukot ba ngangan pin mi pat iwo ga sngi ga khat do na ba ga do jonga ka long da shisha ga jing bam ba ga snam jonga ka long da shisha ga jing di jaru ba bami ga do jonga ba di ga snam jonga u yaisa ha u ba nga ha u kumba ukpa ula pa inga ngaru nga imno to ukpa kumta tau ba bami nga unyo im kendanga na puli gani ga bible ko ong gini kiten nama kata sibone ki senran jong puli ga khat ban rupau jungle nang ban riu jong yanis ko ong kumta sibone ki senran jong ba gila yos no gila ong kani ga long kiten ga be than u e u bala ban snap yo u dan bala ban perkhat igni kiten bu jisu ong
ba mi ga do janga di ga snam janga singan chipen shai fi gandiar ka ba mi ga do ba ka ba di ga snam kam de ga bangi ba mi ga do jong try but di literally le ni ban di ba ga snam ngi mi yo man tau jisu la de yap ara just snam kan ni ga bu ong ba mi ga do di ga snam ka kren ye ga ta ga jing ye ga ta ga jing ye de ga jing ga ba ba lu play ga jutang ga ba tmai da ka ba ka ha ga ni ga jutang ga ba tmai ndi shu da ga jing le niam andre ha ga jutang ga ba tmai ni don kam na mat you trying in the tears ga ta ga jing sha ga jong try ga bolo sha ga met jo ban ni don kam ga banda Pagyan ito ka snam daga jingi bagan na rung shigi tikitiet bagan jaman siyam jingi bangin yo ikata ka jing ikata ka mo ikata ka transfusion ikata ka jing kata ka blood transfusion ka bangi ong ka in English kata ka bangi ni bujuli ikata ka snam abakata ka snam ka na tot shigitigi shigitigi jingim ka jingi bangi da mat ikata ka jingi jo play bangi da sham ngi da ties ikata ka jingi ka jo play kata ka jing mot bam kata ka jing mot di bangi da di habang di ka krani ka ties bangi ong bam ka krani ka jing ka ika jing ma ka bomot bapide banda mat banda experience ikata ka jingi jo play but ikata ka snam ka na rung shiga jingim ka jo bim de tang ka jing le ni am ka babar kin ma wi ka ni ka snam rat ka de tang ba shi ka ba shi por hari ka snam jong jisu blang ka jutang ka betmai ka dei ka ba penlongi bangi da yo ban rung atat bangi da mat ka da rung atat shiga jingim ka da penlongi ki jing thau ki betmai anga sngotanat e ka ta ka snap angan chu penshai fi ngayo i ka ni ki sngi shibon ba ki bri ka ba phone shangaro ki ba pli ki ba dan hospital ki ba dan pedang ka jing pang ka ba jur but ki ba dan pedang ka jing but ka ta ka dei kin ha ba ka operation but haba ki phone shanga hoy ki phat duwai hinde ga juko por ki kerpan inga ki ong pastor smo bha peniyat lemse namar ngituna snam but don't come kata unit ke snam kata unit ke snam but don lele ki bakhlem yo ke snam adu ka last minute ki bapli la klumar shio mare sheneng shio mare sharum banwat ka group ka badai namar lada myo snam lada ka snam ka drain lot na ka met kila ban yap but kila banum banum long wat ban rung shiga jaka ga ban shnai ga met ga jong kide ki doktor na ka ta daw haba ki dana ga stitch ka ba ki lay ban yam ki don ka me ga snam ngane tu pi nda yo da ga snam ga badai habala ai snam ki bar haba ka tu snam ka ba ye dai ga rung shiga met chonki ka pen ki im biang ki yo biang ga jing im bar ki tu ki bri ga bala jan yap ki yo biang ga jing im ki shai biang ga jing per khat ka met chonki ka khlan biang ka uklong snam tiet biang ki lungs ki tre kam biang bar baro ki hot met baro system ga met chong brio ka sedang ban ki im biang balai ki yo e ga snam ga barung ka bala tap bat ka bala tuit shiga met ka jong ki haga jong ru kom nga kren ha ka bakin chaman sim kin mau ni ton ha ga testament ga barim bar ba ngi yang sa po ka ta jutang ga banin kong ha ka hukum kin mau kanam la ban pen emingi namar ka dai ga jutang ga ba ka snam ga jong ki marat bat nga ne thui bi ka snam ka chi dai ga ki jisa snam rat ka chi dai ngai na bar dai kam la rung shingi re minta da ga jingai ni rung shingi ga jing ai ai bat ha ba ngi pgyang ni ga snam ka dai ga jutang ga ba thmai ka ba ha ba ngi pgyang ni ga ne wat la dang ila yap na ta ka daw ga shithi ga ba ar ki korin ga nang ba san ka da khat ga ba khat nyau ko ong na ba kum ta u e badana jisu kris kum do gidana jisu ka ba mot ni pgyang ni ga snam ga jingai ka rung shi ga met ni ka dan ga blood transfusion ka dan ga ta ga jingai ai snam ka ba now jisu de ga snam ga ba kentang ga jangu ka rung shi ga jingem ga jingi bat ka pin ki impat yingi ye ga jingem ga ba thamai bangim de shu ki brio ga berim na ma ga bible ka no no badana jisu kris no jing thau ba thamai kmi ke berim ga la do no kmi ke ba thamai ga jalang na ka ta daw min ta ga sni ba ga kren ga ni ga jutang ga ba ga snam ko jong jisu kris ka de ke ga ba kraw pala ga jingem jingi na larangan kren ni ga jutang ga ba thamai ngam jula ban kut na mar nga snutanat palat ikata mga ngam don shu nga kren shai nang ni nga ngam don shu ha ga jutang ka barim kun ma ngam don shu ga jutang ga jong Moses ngalapan ifi shibon bahai ka ni ha ga voice message ka chonga ngala jo ai bible study ru igni ha ga jingi day bat ka covenant ka jutang nga tip ba ka covenant ka bo play with te pero Moses ka day bat ki kon Israel kam day bat ngi
Renga mafi mentangi dan kawai ke kabanan ke bejana hitam. Berkata ke jutang ke bangi dan bangi mentaka day. Ke jutang ke berke Snam ke jong Jesus Christ. Betung ini yang hangta. Bangi nom let biang si ke jutang ke berim. Bangi ini yang sa hangta dari Snam ke jong Jesus Christ. Nganget ke lalong ke jingkir kui pi. Namar ke badu ke ong. Haka shiti shiki Hebrew ke nang ke bekhendai ke khatsan. Namar ke ni ulong uksiang. Jisu de uksiang. Jong ke jutang ke betemai. Bahabala ja ke jingyap ia ke ban siu spa i kita ke jingpalat ke bapo ke jutang ke benengkong. Ia kita ken ke bala khat kini op diang ke jingkular. Ia kata ke benta bom cukat. Aku apin pelet jingmot bahai ke ni ke pengakeren. Baga jutang ke betemai. Kali ke peniang ia ke jaka ke bedai. Mengidon biang ia ke jingem ke betemai. Mengini hat baru play. Awas ngotonat ia kata ke ketian ngan pen ipi sekabaar. Ia ke Snam ke jong Jesus Christ. Sengapai ke ni. Lebih pet na ke Bible. Pinyo i. Haka shiti shiki Hebrew ke lenong ke bersipau. Tengini pulih ia ke ni ke dekat ke bekat kendai. Pi ke ni ke shiti shiki Hebrew berabor ke thok bet ia ke ni ke jingkenya ke keren ia ke jing syakri ke bah ke testament ke berim baka pen i kumlo baka dai tang ke serngeo mat nang tade ke pen i ke ni ke jutang ke betemai ba kumlo ke long mat mentang ini pet pat ia ke ni ke lenong ke bersipau jong ke dekat ke bekat kendai sengap ke ong ke ni ke kitien ke ong nama kita ko para benget habangi don ke jing slur ia ke banet cika kentang da kita ke Snamu Jisu da kata ke lenti ke bala pen kentang na mta jingi ke lenti ke betemai bet ke beim lengba kata ke jingka kata ke long ke met jo bala bangi donu lengdo bakhrau halor kata ke yeng ke jong play tong ini wana janda ke donot beshisha ke jing snus kamba ke jinget bala sendret igi donot jang ini ke jing tip lam basneu bala sat igi met jang ini ke bakot pina puli ke ni ke bible ke krenshai bak ke Snam ke jong Jisu ka ngan bu ni ka ni yo ban rung shaka presence ke jong play shaka de cat jong ke jing dodring kat ke jong try mo bible ko ka cat jong ke jing ai day da ke Snam ke jong Jesus Christ na ka daw nga ko nga nang pi ba ke Snam ke jong Jesus ko lang ke jing ko ba kraw ke jing em jing ko mga lapan ipi katukat ni nan pen ipi ang ipi kindia wakat kum na ni bible hi Tapi pulih kalau nang ke berkendai, nak ni ke siti siki Hebrew, tangi ni pulih kendiat, ia ni ke dekat ke benrio, ke benyau, tangi ni pulih ke ong, habala penlong ia kini ki iru kumta, kita ki lingdo kita let besut ala ke sengi, syak kita ke tabernacle ke benengkong, haba ki ia pendap ia kini am ki rukom, kamot ke tu ke tabernacle ke jong Moses ke bule, haga jat dari Israel ke riklau. Ke Bible ke ong Henry syak kita ke baar, tang orang ba lingdo hi sisen Snam. Om klem ke Snam ya ke ba u aingu na kementai le de bat na kementai ke lat let ke jong pat lang u men sim be khoi u da pen i ke ni ba om pat pen pau i ke lenti sha ke jika ke ba kentang tam kat ba kata ke tabernacle ke ba nengkong kadang yang ke ba long ke parsi hedu ke ayom ke ba menta ha ke ba ke jing la aingu i ke jing aingu ru ber ke jing kenya ke bamla penjana i ke jing tip lam ju ta ba mani Tapi pulih bahaya ke ni ke ong hagat khot ke ba khat lai ke ong namala ke Snam ki belang bagi masi kertong bagi depai ke masi lot bala senrai ke kita ke pentinget ke jingpen khot ke jingpen khot ke do kan utam ke Snam kuris ubada mensi mom jukut u aingo ila di klem jing duna au play kan pen khot ye ke jing tip lam jong pin ke jing la ba yap ya ke bangi la ban shakri yo play fi de na ta ke daw ma pulih kham jirong ke ni namar balai hagal nong ke bakhandai khot u bening kong ke ong namar ni wat ke namar menta wat ke ta ke jutang ke bening kong ru kadang kini am giru kom ke jing mani play ba ke ying bu kentang ke bana ke ni ke pertai tapi pulih bahari ke ni ke ketien ke jong play ke ong hagal nong ke bisi pawur khat ba khandai ke ong nama kita ngidon ke jing sluri ke bana chika chika kentang de ke Snam ke jong Jesus Christ balai namar hagal jutang ke bening kong ulindo ulai malagasni babu ke ong ulai bisot alagasni shi ke tabernacle shi ke ta ke jaka ke bening kong Hari shi ke ta ke jaka ke ba ar ke ba mot shatai shi ke jaka ke ba kentang tam ulai tang shi sian shi Snam kataru om klem ke Snam pimla bani yang khmat jom play klem ke Snam u men si mu khot u depan ishai u ne lingdo
ba empat penpau kita kalenti syaka taka berkentang tam ai ngo you play mengi mentangi yo ia ka bandrung syaka taka jaga kentang ka jong play daga snam ka jong Jesus Christ se yepi ngamte badu kat noka kata ka daga jingkur ku hendrai yanga ngas ngungu palat you play balaram day naga snam ka jong jisu ngam yo le jing sang ladam day naga snam ka jong jisu ngam la ngan duai ladam day naga snam ka jong jisu ngam la shu i ka bangan khat you try ka kamra thi a jonga nama ndan e yesu ka bo play ubo yangi ki brio bangin dan ji day ba play ngim la shingin le chan chong play ka pop kala penwit i ka khamat ka chong play haringa ai ngo you try badai tang namar ka jing chao ka snam ka jong Jesus Christ badai ka taga bangi rung shaga snam ka jong Jesus ngilong ki pabit ia ka ban rung shaga jaga kentang ka jong try badai bangi yang ang tada ka jing shilor om namar bangi biang Henry day namar ka jing chana jong ka snam ka jong Jesus ngala ong ipi ngayo jingger ku kata kata na ka tuka rukom kenya ka jong lungdo ia ka pop ka jong ki kon Israel aba bununu jiu aba ula le bakla le pop ula de benia aba ni ra ba we masi ane we lang prat show lungdo batu lungdo un examine yo tu lang brat jong ka jingknya namar ka pop jong tu brio but ka jing janai jong tu lang brat ka snam ka bami na u ka penla yo tu nong pop ba un light na ka jing bitar ka jong play kat no nga kemen mga perkhat i kata kaktian kat no nga sngongu yo play mga perkhat i kata kaktian sngongu yo try mga tip i kani ka jing shisha ngila i ka bangini yang khmat jong play mde bo pet ka jing piang jongi ndrai tang ka we ka daw ngila nget yo jisu bat ngila putiang i kani ka snam ka jong jisu bat ngiyo ban yang khmat jong play dei tang da snam ka jong jisu tanga kwa nga nong fish kan tien nga ni por banda pimot ban shakri you play nga ni testament ka batamai kwa nga nong fi wali kia nga snam akran fi shibon bahai nga ni dan shibon bahai ki brio ibe yang namar ka hok jonki dan shibon bahai ki brio ki bele duai namar ka jing snow baki perkhat bau play snow sun ai ki ha you play de snow sun ai ndreula don ka nong rem film la fin rung shiga jaka ka bo play dan dalam diri snam ka jong Jesus Christ nak ta daw na nget kini ka digi jing hikai ka ba penla yang nga ba de fi bangin kin mau biang halu ka nong is ngongo you play ula ayo Jesus Christ ba ka jing jaw ka snam ka bana u penla ingi bangin yang ka jaka kentang lem balu trai bangin yo ban mani trai hagani ka shiti shiki Hebrew masutanat bahai ka tu khat baang nanong bakhandai khat sa ko ang kat no tam ka snam ka jong Jesus Christ ubado minsim pam jukot ula aingo yala de klem jing duna how play kan pen khot ye jing tip lam jing ina gi jing le ba ya bangin la ban shakri yo no play we kata kastian ga de ga khra pala shangan pani fi jing jaw snam ga jong trai mit singi kadan sibon palat ki eki khra kadan sipungon ki eki ba ki bang nget ke kani gani rap ha fi bapinum shakti nga ga jing em ga jopi hi kawai ka banga nga puli na nga Bible nga yo i bamde tang bo jisu ka jing jaw snam jong u ka penlang bangi rung si ka jutang ka batamai ka jing mi snam jong u ka penla ingi bangi niyang ka jaga kentang lem balu try daga snam ngan peni fi ka wai ka khat ka banga lesing ala ka nong ka bo play ra i ka standard jong ka jinglong jing ki gentle
Ngite ke bisa kendong ke pertai. Haka jing sisangim dan eru eman keren haka nega jing shek reply. Henry de tang namal ke jing mi snam ke dong Jesus Christ. Ukunti wingi nak taga jing long bam long eru em. Mangin poi shek nega kerdan ke bangan pulih fi nega Bible. Kata kadai nega kitab jing pen pau. Kelenong ke beningkong. Kedekhat ke besan. Bat kedekhat ke benrio. Tang ini pulih ia nega ketian ke coplay. Kaong kumne. But now Jesus Christ ubalong unong pla ya ubala ban shania. Ya ubala khaning kong ni gibiyap but unong sin shar kis iem ke pertai. Hauta ubala iet yangi but ubala sat yangi nagi pop jongi hakas nam jong uhi. Ula pelong yangi kis iem but ki lingdo hau blay but ukpa jong u. Hau tulang ka buram ke jing sin shar. Shaki bam jukut ki bam jukut. Amen. Kita kadi ke bangga ongi fimentan. Bakas nam ke jong Jisu. Mdai tang bakas yupen khoy ingin ke pop. Henry lingbana ke snam ke jong Jisu. Ula pelong yangi kis iembat ki lingdo hau blay. Bara hau kupa jong. Fi kita kadi ke nga kwa nganong fi. Ula ra yangi na ke jaka ke bangidon ha ke jaka ke bamdan jingkermen. Habangi wan siya snam ke jong Jisu. U Jisu de snam mula sat ye pop ke jongi. But de snam jong ula pelong ni kis iem bat ki lingdo. Hangi dana ke jaka ke bakhamalor. U eus iem larangan sipen ie piken dia. Habaga Bible ke ong ula pelong ni kis iem. Kamat eus iem. Us iem kamat udai badan ke authority, udan ke ikhtiar, udan ke jingla ban sensyar. Udai balak ban ai hukum. Ketaka dia jaka ka bo blay bo ingi. Dakas nam ko to Jisu. Upelongi kis iem. Ngakwap ini wala da pi don menta ga jaka ka ba ka perthele se gam da bura me pi gam yo. Hare wali klat igani ga position ga ba pidan. Ni don ha ga kertan ka ba khama lor bala da ngite pe gani. Bangi de kis iem ki lindo da kas nam bat nganda penshai pi u es iem. Fitip lada fi snout khu igane bata ke snam la pelongi kis iem na kwa ba pinyo iba uble ula ra ingi ndetang na ge shaga jutang ga betumai hare ula bu ingi bangi long kis iem kiban sinshar kiban peniai angas ngau tanat ikata ni don menta ge jaka ka bangi la iga bangin ai hukum igi bor jingdom ngina man ai hukum igi jingpang bagade ban kendria ngin ai hukum igi man simba man bagade ban pet yap ngin ai hukum what yegani ga jing igi jingele baro ngidon ga bor sim namar la penong ngi sim de snam kata ga de ban ko ngidon ga ikhtiar kaba arwong ula penong ngi ki lindo how blay Hage testament berim dan tang wai lindo ubala ban ra itu snam tulang berat wa ajing kenya bule rung cika cika ka bekentang tang shisien shisnam daga snam ni tang mo ubeyo ka kabu bu rung khmat chong play Hare nga menta mafi daga snam ga jong Jisu ni kelalong ki lindo how play ki bala ban mani try ki bala ban ai ga jing kenya jong ga jing ro ki bala ai ga ban ai ga jing tu wai khmat chong play ki bala ai ga ban kentiu ga jing mani ga jingi haga ba kana ga jing kenya ga ba ubi day daga snam ngilong ki lindo we priest bitep u e lindo day u bala ban ai ga jing kenya ga ba im tangan puli pi na ga Bible haga ni ga po na ga shiti ga ba jong Petras ka ba ong ni kitien ka shiti ga ba ning ko Petras ko nang ko ba ar tangi ni puli na ga khat ka ba khandai ka ong ne henrei ma pilong ka kinja balaji ka jinglong lindo ka ba kinja siem ka jat benriu ba khoi upat lang ba dei e lau jong hi ba bindio pen pau ga jing pa ha ko tam jong tau ba khat pi na ga jingdom shel ga jing shai ba phla jo ki ba menu kim long upat lang henrei menta ki long ken upat lang play ye ki ba shimla isen a henrei menta la isen a ki angas ngo yo play na ga menta ni ka ktien ga jong try bau jisre ga snam jo ula pen khoi ngi ne ga pop but ula pen long ngi kis e met ki lingdo how blay
but hagani gishidi shu Petros kong ngilong ki lingdo ki bakenjas iya ke kenja balajit ke jat benri go bkhoi u pat lang badai lau jong hi o bangin de yo pen pa ge jing ba khortam jong ke jing khat jong una ge jing dum shi ge jing shai ang ngim sim dai ki briu ge jong ngim dai ki pat lang ge jong o hendrai ula pelong ngi ki pat lang ge jong play kita ye ki bom sim la isen ai hendrai mentala isen ai kan ngon apreng jong pp yo jing ker khu ha ge ni ge por ang ada kwa ba pin pen le jing mot ba ha ge ni ge bang hi kai ba pinom sarong kan dia ro hendrai ba pin don ge jaka ge ba pin yo I hang no bleu bo ingi menta ha ge kerdan ge ba kum no bleu bo ingi nai da kwa ai ge ge kerdan brio nai da kwa ai bagi brio kin khat e pi kita ki pastor kita ki temen basan kita ki rang ba niam kita ki man nai da kwa ai ge ge kam apostol kita ke kam pastor kita ke kam ma ba hoi kita gi de bu bleu lo bon reng inum nyo pen ge tan rei dan teng teng gi brio ge bu perkhat ba ngi per teng teng gi perkhat ba tang tu temen basan tang tu pastor tang tu prophet tang tu shang rang pi ha ge ni ge jutang ge betamai baro ngi de gis ia magi lingdo ngi de ga kunja bala je jai pen rio ba de e lau jong hi ong bible aw so ta nat e de kten ngam mut pani kai fi ang ne ba pinong ba bo ble lo pelong is ia magi lingdo mat baro ngi ngim buram shu de gi pastor ngim buram shu de gi nong yalam chi ngam ong ta wali mut bangalong nga kren klumar nga kwa ba fin tip e gi nong yalam chong fin riken mau ha ga ba kin chaman sim habang ila dana ga snam go no chisu ngi de ki lingdo man ngi de sim anga nga kwa I ga ta tien mana duk ta sim what you sha ba ga jing e company a je fi what you sha ba bo jing dum company a je fi teng teng fi sha pani a pala ta gi bo jing dum teng pi klem dan bor ban yang per sha ban hukum bale fim shim e ga ne ma ta sim bale kran sarong reba fi tip e ga ne ga jaga yang ka ba dei Pidona ke testament ke betamai jutang ke krau palat ke boleh te piyo ban yang ke jaka ke bekentang de Snam bat menta ngiyo sendan atat bangin lang kis im ke lindo ha ke hima ke joplay ya ke APTM bale pim rung shigane ke jaka ke kentang bat bale pim haba pi tuai bale pim tuai de ke ikhtiar haba pi yang bale pim yang de ke bor ke joplay Pinyo iba kadan ke bor ke joplay haba pi yang de Snam ke jong Jesus na kadang ya kan ke position dan chipni fi kan dia de kata ya kan ke position ke bangidan ke kerdan ke bangidan usaitan suki wile ban nyat na ke balang wile ban nyat na ke bangej peniang iki biang ke jingle peniang iki biang ke hukum bagi klem yo iya de ba uplay de Snam ke jong chisu ula ra ingi shi ke jutang ke betamai ula ra ingi bagi yo ban yang ke jaga kentang ke jong play ula ra ingi bagi nang kis iya mer ke lingdo fi ingi du no e kata nda bangim kren ke Snam nda bangim hikai ke briu ke jing shisha jong Snam ba teng hikai tangi ke briu shipang ki ki be shipun sngot na ndai menta ke sngi ko ngana fi ke ngem de tamba ke pun sngot na kani ke de reality kani ke de jing shisha ke bala da fi tip ila de fi dana ke bukum ke taga jaga fin la ban yang briu ke dan por wat sha tu depression kan peni aja fi wali sha ke jing kus lai kan peni aja fi wala bo setan un dictate fi mon peni aja un hukum fi un le kan ban man fi em akwa fin tip bam dei tam bi jo try de Snam to me try em hari ba fin tip menta ba fi rung de ke jing ai fi dan ke Snam aga jing em jong fi jing em go betmai ba kodor ba ble lai dengan kwa agani ke por ba ngan pin da ngai igani ngan duwai me da sngi na ka benta jong fi ba na do me da sngi ba pinum sha e ha ki bo jing do me kin pini ha de fi na mar pidan pide ki e me ki ling do ha ki hima ka jong play tung ni duwai ko pa nga yang nang ne play da ke jing ai na kren kin try ye gani ke Snam ke jame ha ke yeng ke sam ye ke Snam jame ha ke jing em jang ni ki ba ngai baro me da sngi ba kumba mela
penmi ke Snam mat mala penlangi ke siam mat ke lingdo a blai jang amada ke singa hukum ke jingpang ke jingkro na hukum ke men sem baman jang ke jingku slai na hukum ke bod jingdom ke bon ra ke jingkanglan be na ke yeng ke sam ke jangki man ke tuai ko pa bahag ke Snam ke jame kandan ken try ke jingchop yakini ke bangai menda ke singi begina mi nangi ken try ke bangi snap ke ketien ke jame ken dalang ko try ke nong chop ha ke jing em chop ki try ngi ailet sheme ke buram ke jingo ke jingero ke keteng ke dong chi sungi tuai amen bat amen to blame ko kui pi ko bless you